kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublai pi baro ahani kapor ngapnya subhai pi shiki kubor bukong san joga tayo bala wanra do nongsan hima. Bat ki kubor ki long kumni harum. Kawai ke kali truk dumper bat kawai ke transit mixer joga company ke bapentrai ke surok nongston wa kaji kila syak thang dusman ki ronar ki bamshim la itho ki dei ki ei. Kat kum ke tolong kubor ke bala yok lum la ong balangut ki bre ki bala ka dur khmat ki lalit ban thang dusman ye ke dumper bat ro ye ke wai ke transit mixer jong ke company ke bapentrai ke surok nongston wa kaji. Shisholi athu bakate ke jingjia kala jia ha ka step prangap joga hnyotrik unailar ha ka por shibaje shiteng men step ha ka waini ki jaka ne ka camp ka badan ha ka shnong mauthung kper West Khasi Hills ha ka bakite ki laingut kila rung ha ka ke jaka sa jong ka company bat kila wiang ding ya ka truck badru ya ka transit mixer ka khubor kala ongru bah ka por unongnya jong ka truck udang yo thia hapo ka kali bat ula yo snow ye ka jing khloj ka bawan napo jong ka truck kum ta ula khi jaj bat play ye ka jing khang jong ka kali ban mi sabar henrai hamar ba umut ban mi ula lapen ban yo we breu badang yang hajan jong ka truck henrai umsim na itho dur khmat namar ba uni breu ula ka yala di nigi benta jong ka khman Shisho ke khubor kala ongru begitu ki breu kila ra rengkat ki kelong syarak haka pelar ke jing temu ban wiang ding bat penjot ye kita tiar kita jong ke company ki badan haka ke jaka kumta halor ke jing jian kaliang ki pulet kila register ke bukot duma bat ke jing twet ya ki badan kiti kadang ya syakman ki pulit ke East Khasi Hills ka hnyotrik unailar kila pentip balangut ki breu kila khlat hashen kan ba argut ki weipat kila mensaw hadin baka wei ka trok ka badan registration number ML not san G kendai san arpra kala hap syariat ha ka shiteng senya jok ka hendreu tarik unailar hau kurwa khubor USP ke East Khasi Hills suba Sylvester nong tenger ulaong baya ka trok lanya do samla yomiki kharshandi arphosnem karata pada hari ni katrok kila kit ya khat art ligi moy USP ula ongru bakani katrok kadai ke balawan nak kathan penursla panlet salat lingkot henry kala do halang kerdam balashna yaka andala de banshna kate katrok kala ya biang hagalenti banlet salat lingkot henry andala poi ha jaka balong khun ha kho yar hajan kala mau kham kala don ke jing thot ha ugiar jong katrok bat namar kata katrok kala tulun shadin bat kala ha shapor yan bala yo jing tip rubo waini ke basong ha ke katrok yo bala tip kerteng kum samla ban seu khongkliam nagasnong phlang slan ula par nado trairian hado surok ha pedeng ke jing mensau ban yo ban panji arab bala ya thuru ya ke ei ka bala jia uni samla udon ha pedeng ke jing syak sumar ha po Shillong Civil Hospital Haga step jong ka hnyotrik unailar pan kakin hon jong ka search and rescue team kala hiar sakane ka jakaban wat ye besakut shatrai jong ni karyat haga jingwat benya ki bor pulit kinong song snong mat kakin hon SRT kila lam balaingut kila khlat no kat ba uwei pat yo bala tip kerteng kum yomiki kharshandi nagasnong lingyong ula lait im badan hapdeng kajing mensa ko becor kibala khlat no hashen kilong ukin shai borlang kurba nagasnong kse maunai ban pej lang marbanyang na nong scan maudang but well box star so lang nakse maunai haga bidai bagan ke jingjia ki pulit kila penrung de ke jing ujor hathanat pun ursla ki pulit ke West Garo Hills kila yo ban kem no yo weu breu yo bala tip kerteng kum uchanda em sangma halor ke jing suba ba ula don kti ban penyap ya ke wei ke khna khat arsnem karta kat kum ke jing tip bala yo lom na ki pulit la ya tho ba uchanda life ho arsnem karta la ye inung kong yu udi ginong song snong jong ko wei ke snong ha West Garo Hills ha ka bagi pulit ka phulbari harin bakila yo ya ke khubor kila penlong ye ke jing thwet ya uni breu bar hadin bon kenta jong ka jingwat kila lap ba yo kem yo uni breu laban pengen mau bah ke sitrik unailar ki pulit kila yo bantam ni ka medyap jong ka khina ka barang khat arsnem karta na ko ke snong ka bahap hathanat phulbari ya ke ni ka khina la penyap dusman ka ba ot narendang
Baksyasyu nakaliang kipulit kila subajur baka jingsha penyap dusmon jong kadika kena akala bandai hakapor bakal adon marwai haying hadin bakal mi na laying pergi kemegi kipa ban lej saying yap breu laptha ya kadika kena bakal lej pai saying ban penlit ya ke boarding Henry kamsim lawan pasyu nado kata ka khlipman Dai tat hadu ka por baki kimegi pa gilawan pai salaying kisalap penban jala ka khun ka balathia lengktar hamadan hapdeng gajing lengkin jong ka snam Hagawai ga jingjia sha thombor jong wai sipai border security force haki hati klau ki bala wanda ka kinhon haga snong nilwa gre jong ka South Garo Hills ha ka ba uneu sipai ya bala tip kerteng kumu Vijay Kumar ubade constable ula mensau ni benta jong ka met baro ko wai naga jingsha yo ha ki hati Katkum gijing tip bala yo lum ni pulet layat ho bagane gala jia haga khandai trik unailar haga por khat architect no phai sngi gi benta ba khaput jong ka India bat Bangladesh Uneu sipai BSF ubalangat haga ni ka apot udai ubarang don haga kam ni ka duty bat ubarang nya ya ka thuk thuk arsaka haringkat uparlok jong u kibat mu ban lek Chanilwa Giri border outpost na dum doma Kipulit kila pentip ru bah haga jingya linti lingba ka surok ras nagri bat nilwa gri kinsan lawan mi shikin hon ki hati klau ki bala thombor naphang ye ki bre ki bawan tur sajan ha ka ba constable Vijay Kumar ubalangat bat sha pen mensau kipat ba ki ba sa haga ni ka than hadin ba kila sakhi ke jinjia kila lej ban ajing eram bat ru bat penkit you know sipai shasibari PHC Henry andala poi haga ni ka jaka ajing sumar la pentim ba neu sipai ula khlano na ka daw ke jing mensau la ong USP ka South Garo Hills u Abraham T Sangma Kipulit kila pentip ru bakini ki hati klau ki ba wan shikin hon ki dei ki baju ya nanti lingba ka khaput jong ka dalu shadow sibari nado arbana menshwa bala ong ru ba menshwa kila judon ki jingjia ki ba ki bre ba shong ba sa ki benta khaput ki ba sha pen mensau ha ki hati ki ba ya lenti Henry Kim don pat ki ba khlan Shushu ki bre ki ba shong ba sa ki than khaput ki le atho bagini ki hati ni ka por cha ka por ki jupen melen ban punjulor ya ki khaw ki pa bat ki jing thung jing tap jang ki bre ki ba shong ba sa ha ki than khaput ka jing sha kem jang ki bre ki badan kti bat ki bala penshit ha ka ba dei bat ka jing kan at hatura ha ka me jang ka ar pusau trik unai tung ha ka ba ka slem trai kam jong menteri rang ba ka jelna Konrad Kongkal Sangma kala sha kawang mau kala kot sha ka san phongun USP ka West Garo Hills Vivek Anand Singh Rathor ule yatho bagi pulit kila yo ban kam yo we breu yo bala tip kerteng ku Dominic A Sangma lai po kandai snem karta nakashnong Williampur ka bahap hathanat tikri kila USP ula ong bo Dominic ula syakem halor ka jingken no ba ula penshit ye upat bhor banyak kenat bat kipulit ha ka to komit habakli ule yatho bahado menta san phongut ki breu shenrang bat ken thei ki bala syakem ha ka bai dei bat ka jingjia nagini ki san phongut dang tang uwei ubala yo jamin bat uta udei Richard Mrong Marak ubadei unong yalam jo ka seng Trinamool Congress Richard ula yo jamin naga daw ba don satya ha ka met ka bakot bakhya la benrap USP laban penken mau bah ka janmi jong ka arpu sautrik unaitung upai bhor ula kawang mau ya ka slem tre kamu menteri rang ba ka jelau Konrad Sangma kat bo udang Shongjing elang bat kikin hon seng bahalang kibala dawa ban penlong ye ka tura kum ka nongba Meghalaya ha ka portlang bat ban pentrai kam ye ka backlog policy ha ka jing thungkam thungjam ke United Hanyo Trap Movement ha rengkat ke katto kat neut ki long keme ba Shongde dukan hapo hanyo mer ding pon ha ka khat wetrik nailar arjar arpulai kilalet ban ye kendo yo Principal Chief Conservation of Forest and HOFF URS Gill hapo ka office rekam jong katrat klau bat airu ye ka dorkha salor ka jingmi ka hukum na katrat klau jong ka sarkar jilla ba kito ke besong dukan ha hanyo mer ding pon kidai ban pen prano ye dukan jong ki haswa ka lai wetrik unailar arjar arpulai namar bakadon kam ban snano ye ka pak kum ka weni ki jaka jong kai perthei ha ka te jaka haba cringe kila pathai khubor nagaliang president ka seng UHM uba Charlie Rani ulaong katkum ka jingya tho UPCCF kate ka jingbe jonki ka dei namar bakidon jingtmu ban shna ye ka pak ha ka te ka jaka
Bat kum taka seng galaong bahalor kata kamdan gano gajing persya ya gajing temu jong katrat forest Henry gajing ya kendo jongki kalong ban kerpa na katrat klau bat ru na sarkar jela bakade ban sya bat ban aila digiti long kemi ban songde dukan hagate ke jaka tarhado bandami de kawai pat ko hukum ban sedang snano ya kapak Ti perlok digiti kubor ngina poi syega bakot ban nga ai kublai kapor jongpi kanado ngina syam yang lasyam tayo kublai shibu